Ka Umdihar Sports Welfare Club, kalapen benar basyan kan pynlong ya ka lympung ialehkai phutbol, balatep kum ka open to all knockout football tournament, kaban sedang ha ubnai banwan hamadan ialehkai football Umdihar. Ka la adu ha kani ka lympung, kan yok pedang ka song pisah ka ban rupau hajar tingka, bat ka bawan baar kan yok laipau hajar tingka. Ka bayrung na kabenta ka wei ka kenhun kan long lai hajar sanspa, bat ka ialehkai kan long shi hajar tingka. Bat ya katarik ke bakhat du ban pediangi ki form kandai ha ka khandai tarik unai lar harja arpusau. Ya ki jingtip ki bakham benia fila ban phone ha kini ki number pra inyo sau san inyo not lani pra inyo khandai sau not sau san lai sau. Ni na haliang jongka Umdihar Sports Welfare Club ngi pentip sya barok ki riu ik football bangin pelong ya ka open to all knockout football tournament kaban sedang ngadu ka khatsan tarik ubna Agos arajar arusau bat ya ki kusnam kilong kuni harum ki bawan nengkong kinyo riu po hajar tengka bat bawan baal kenong lai po hajar tengka bat ya ki by entry fee kenong lai hajar sanspa bat ka by game fee kenong si hajar tengka. Nang ta ya ka last date bapin submit no ya kini ki form kan lo ha khandai tarik ubnai Agos arajar arusau bat ban khamyo ru ya ki singtip ba khambanya phila ban phone ha kini ki number ki bangila ai ka screen khudai sibon ni phi bro.